ba nong shakshna ko tinggal haringkar ru bar kikna school ba ki wede ki ba mamar jan shnong menta kasi pale ap arterek rumpang aja apsa wat hapeng ke jingha uslap kilami ban pelong ke jingha kejat hasurok ter ban penram jor ba pen pau ke jing bitar ru halo ke jingsha penyap dusman we habret ubade nakshnong tinggal ha kiri trangsnam ki bamla ban tep ni itu keteng ha kami jang khanyo trek mentau benai rempang aja apsau pane ke jingat pajba lastang naksnong umdur ba la pen kot pat hamadan tinggal ha ka bala pelang ru ka jingalang ka blingkon Nilum hang ni dak tak mensiam ka pesukya nilum hang ni dak tak mensiam ka ba sngau ba kumno kejat bendriau ke jongi kejat bendriau ke badang retang kat ni kelang labuan peli ki kam ki besliu balang ngap ha kita ki basarkai kita ki jinga ya lenti ki balai ringkat bat kita kejat bendriau ki badang hakimi kiri ngam terai ba ka di kesenang ngantet ngai ba ka selang ke badang ret Hanrai kikam sniu kilami omdai gini kesian ke peningkong kumangayo sngau hangni om penting om tingal ngasok la jala arsian lai sian menta kikam sniu kumang sia kerana kila khamduna hakik jenta au jaka ke bakam swal kikam sniu menta kila roi hanong kendong buan teli ngai kijing ja ki besliu kijing sa penyap tu kilong keme kijing sa penyap jong ki samla kijing sa penyap jong ki kentai kijing sa penyap jong ki kelung ki kena buan sian ke khamja kilong kendong namar balai menta la sedang bersensar kita kijing cat la sang bersensar kita kijing buat la sang bersensar kita kijing bam sungau su ba ngidai para kasih ngidai para doa para senam kumta habai dai ba uni kulung ngakaliang keseng marsen tep ha kat besgi marsen yo I haki news kadang kading sngau diau ba kading sngau dong kabana keseng ni nyem tep ya kani karali gablong menta kesgi kading mut kejongi kalong bagin wan kendu sa menta igi bahi yang sam igi nong ilam snong ba kiwi kiwi nak menta bagin li ai nak menta kani kemensiam ka pakordor ka bagin adu Henry ngayu yakini ya ga HYC ba ya baro khai ki badan ni ki balala ban organize ka ni rally ban penmi yo pa ba ban penni ya kadat ba ngidang dan ka tingiet ba ka ting sngau parajat bendriau ngidang dan kita ka tingiet ba ka ting pangga mensiam raja jayu ya udo snam ujongi ukulang ubarang red ubarang sepau snam ayu kan ka daw trai bandan ni hadu banda pengat ni hadu ka ni ka apat kebon hab bendu no ka tingiem Kumta nakaliang jong seng ba nakaliang jong yang ni barakat ni kentu ya police department ba kan sim skia habai dei ka dia kam namar bonsin kumba piyo iya ki basai ba ka police department kalau ka passenger ba ka batulat menteri haban wadi ginu ki kam sniu ki ba kam sngau mentoi ai trayeki tenangaliang jongi ni kultur ba cem kia ni kam lada pem cem kia kumbala keren na itu kumbala tua gitu jing tua ki bangai ba lada ka department kam lale ai kamut om bansi ban cem hi halakti om sam bansi ban cem hi ring ba ka slang bansi ban cem hi ring ba ki bahi yang sam lada tep mana utau bale kumta ngaken tu pi ginong sang senang barok khai lada pidan kanulu ka jing tep kabai dai sepang gini kikam skop ha ba wat jutiang wat juriat wan sakmat ba pentep ya kita kibalia kenang ba uliu kelong uni habret ujo ya kata kahok ni arfar taring kade kesingi ke ba nakaliang ke naga siang tengar hadin mengi lembaga lap tekbor ba nakaliang kita ki riu trang selam kila sim no ya kejing im jong wei kena nak ke song tengah nakaliang jong ka H&M CC ngilapoi lang hakane ke sengi menta ke sengi wat langim klempoi la dong sedang nakaliang us ketri jong ka Western Ribohoi lapoi bagi dekat jong H&M beroi nakaliang ni ka CC Central Budi H&M ngiwan bersupport lang ya kene kajing sya tombor jong ne kulung mapli ni peremjo nakaliang ni kaseng jong ka H&M Central Budi
harangkat kini don lang jong ka western riboy ke berkawai kawai ngamasai ngapa siya ka police batman sumpah ban chim kia ya kane namar balai haman kapor ba ka sajja kum kini jajam nagaliang kaseng is nang penkre dang ba ka jingtho siya ki bor bhalor ba si police batman siya SP kam tarter jong riboy ba udah ban chim kia murder kat kum ke jinglap nagaliang dukhot jong si setelah budi bar juk por ngadai ro presiden jong ka Eastern West Kecil district ngiajan bah ngiayat man kasni gini kalenti namar balai ngi sngujan ngawan be nang tai sene ngayok sngu kum kene ka jaj jingjia haman ke area kat kum ke jinglap nagaliang jongi kaseng ka jingpek perman nagaliang we samla na Eastern West hidon tang artili ki chunong sajia kumne kawai kata kalau ngabahap hapo Eastern West Hill distrik kata kada kisnong la artiat haman kasnem kecak jam kene tang kentu gini kisnong ba bade ban wat ya kadau tanrai bayol ase don na kana kisnong yol ase hakate kisnong ba nga sayo i ba man kasnem kecak jam kene ki klung ki kena ikan thai ba man kasnem kecak jam kene ba sayap man kasnem bat nga kerpat irang ba kisnong ya ki samla kisnong ba datwet hi dala jongro ngai i lang bagi lap tu kebor hante po west kihil bagi samla chnong hante ngai i ba kida thuet dala ki jong ban yo itu buru nong uta ko thang snam ban chim jing imre dang man kan patmen kim sim khia ya kane nagaliang subha ban pentip lem ki khot seng jong western riboy jong ka H&M ro ngini terangkat ban phi samla girang ba chnong kum tarter ngakan tu ba ya ka policeman khamtam kadai ban sim khia mador ban idang pan khre ru da ka jingtho seki khnang ba kane ka kam ya kita ki ru thrang snam khnang ban yo kem mador Sarkol ka ko vice president ni Paramjur ya kan ka jingjak bajia ka ko kan ka snong tanga ka jing si dia ka basya penyap jong habret ka vice president ka khat trek jong ka khat new trek jong ka miet ka khat new trek balalap ya kamet ya ka khat trek le da kaliang jong ni ka NHP jong ka jirang Sarkol ni Paramjur ya kini ki re boman ki basim ka bungu ya ka jing embreo ka barang loi de ki bo jong ang ki de ban le tak e bat ki de ban simkhia ya kane ka jingjia ka belajar kane ka snong ka bala ya kran kerong ba mane te ngi na kaliang juga NHP ni Paramjur ya kane ba ki bro joka ang simkhia bat kinle ya ka badan kam kumba bat kum ka ang kumba kalong la ka de sirta jing em la ka de ha ka ba jin pasi te ni kwa ba ka re ki ka ang ka simkhia ya kane ba kin yo mardor ban kam yo ne ore boman ba thang snam ba sim ya ka jing em ka baloi jong ne khana. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CN helpline call center.